Kublai pi baro ki baju pet bat ngap ya ka Good News TV bani pediang ngobhai pi sasisian syakane ka program ha ka bangi yo banwan lam shapi ya ka kubor na ktien ka jong blai. Ngidap da ka jingkemen ha ka ne ka por ba idan ringkat bat ngi i Reverend Pinchangan lang patau iban sam ya ka kubor na ktien ka jong blai ha padang ka jongi. I Reverend Pinchangan ng Pathaw, ipet ya kabalang Presbyterian Kanton Masar, kabaham hapo Kaputmuri District, jong Kamaulay Presbytery, kabaday jong ka KGP Sinat Sepmi. Marashwa penginyo asngaw ya kakubor, bay pastor an ay hapadeng kajongi, ngin ngap siya kaway kajingwa kapagkerpang, ban ay da idafisya bi chen, ublay un kukuingi baro. Sos kem Jisu ulong jonga akaburam ble yomat lupa jing pen im layo bat jing sius pa das namba kodo lasat yanga Snow ba jink men ban yo snow tin basawa hapo kamen sim layai penda tangkak tinjing i kak tinjing ma padang im nyai ngo yo blay kini kalat ke bopun yo ingi mengla ban mani ban syakri yo blay ki por baro jong ke jingim ke jongi ngashimro kini kalat ban ai ku blay ya philang baro lamba kini ke program haga ke teng ke bathiang ke badon bor ke jong trai balong nopnim jingi Jesus Christ kala long ke jingker ku yangi ki bapek ki basngap ki basya ashkor ke kitin ke jong blay na ko ke por shipet ke por lamba ka Good News TV jong ka jinseng samla KGP Senat Sepmi kabangi juyo na kowe ka por siya kowe pan sngap an siya skor ke jing slok ni ka kitien ka jong blay hagani ka poru tungin ya sngap at siya skor ya ke jing shisha na ka kitien ka jong blay kata ka bangila ban syam na ka gospel ka bakat kumu Marcus ka lenong ka bakat way na ka khot ka bakat lai ka gospel ka bakat kumu Marcus ka lenong ka bakat way nagat khot ka bakhat lai kitien ki baong kumne haba ula yo I te yo ding dembur na jingai ba udon kisla ula lek ban khmi la un shem ai ha u haba ula poi te ha u
Shimla shem ai ru nrei tangkisla naba kampat long ka ayom so dembur. Ublen kerkuing ke besngap at syashkor ke ketien ke baim ke jong enya let shublei hagi jing duai tu nya duai. Kokpa jing bahab neng ni aingo ikeni ke por ke bame penyo ingi ko try bangila ban syakri ke keteng ke tiang ke badan bor ke jong me lemba jong ke YouTube channel gen ko try ke bangin yo ban sngap ik jing shisha ke ketien ke jong me langidon hagi jaka try langidon ki yeng ki sam langidon ki kam ki kti hangno hangno magidon ken ko try ya rap ke ketien ke jong me kan long ka bor na ka banta jing ke besngap ki bapet ya ka kan long kom usumbai ubahap ke kendo ke besai so ke balap ban sayu so ubalai posha ban ru posha ban ubashi spa sha usyakri jome ken ko try ubayeng ne ken ke jaka ban kren ya ke jin shisha juga ketien ke jome bandon kam ya ke shintori utlet ujong kren ma me ken ko try gen sha skor namar ba me long uplay ujong hi yai ti ka por ka brang sa ki ti besbon ke jome snawi ken ke jing duai map ikipop jengi haka kerteng Batiang keberan bor ke jong try balong dong penim jengi uji sukres ni apan. Amen. Kani ke bentan ke tin ke jong blay ke bangala bu kum ke nongrim jong ke jinges lok. Hagani ke por ke baga tin ke jong blay ke yathu ingi ke bau uji so bol wan pai pan. Sha Jerusalem na ke jingyat inti ke jong u sha Bethania ong kani ke tin ke jong blay ulat ngan ke jing tkan ke jong try jong uji sukres ke lak ban long ba ulaki ladang step ban lej ban duai ban ekran ba lau jong ukpa jong u bah beneng ka jing tangan ka jong trai jong Jesus Christ kala ban long bau klem bam ai ru em baro shimiet men bau dang don ha ka shnong Bethania en rengi don tang ya ka wei ka khubor ka ba krautam bat kata ka long ba u jisu ulat ngan bat ukwa ban yo bam so ai na uding dembur kata ka long ka ba kitien ka jong blay kapen kan mau yangi en rega jing shisha pat ka long bau try jong Jesus Christ lemba kan ke jing jia udoni ka khubor baniathu hap pedeng kisenran ke jong bat yangiru ke ai ke jing hikai ka bangi yo lemba uniu ding dembur ki para bengai pat ki para mensim ki ba kodor nitip bau try jisu udon lut ka bor ban le ye ki ai baro udon ka bor ban penjrong yo ding ban penlingkot yo ding udon ka bor ban penim yo ding lene wat ban penyap lu yo ding kata ka bangila ban syam na kanika kitien ke jong blay hi kata ka long na ka kitab jong Ezekiel kalanong ka bakhat nyo na ka khot ka ba arpu saw kitien ke ba ong kumne bat baro ki ding hakindo kintip bamanga utrai ngalapen hiar yo ding ubajrong ngalaken tiu yo ding ubapo ngalapen terkhong khat yo ding ubajerngam bat ngalapen man bha yo ding ubaterkhong manga utrai ngalakren bat ngalale yakata ka kitab Ezekiel khat nyo kalandong arfusau kat khot nagani ka benta joka ktin ki jobleng itip bau jisu long khun jobleng udon te ka bor na uniu ding dembor ban hukum ban mi yakiso rei shimlale kumta ong ka ktin ki jobleng ulat tim ban yo uniu ding dembor kat hadu bau uniu ding undayap terkhong kalau ka jinghikai ka bagi senran kila slowlingo bat kila keli kini ka jingkeli kumno how aga ktien pareng kumno galong kim shim keli balai nrei ki ong kumno kani ka la banjia bau ding unda terkhong bat aga gospel nisham baula terkhong nadu tenrai ong kani ka ktien ki jongplay kadoni ka khubor na ka benta jonga kadon ka khubor na ka benta jongi rukum ju ke ki para bengai kai ka bangi sham lembakan ke ktien ke jongblay kai ka bangi labar yo i lembakan ke ktien ke jongblay bar kai ka bau jisu khmet nanti na uni udieng kai ki sembo perkhat ke bangi laban keli pitharai u jisu umtip bana utai udieng dembur udon lene umdan so ulatip lut ye kita ki ai baro Enrique ai ka bau try pat udon ya ka message ya ka khubor lamba uni udieng dembur bat kata kalong kumne kabaningkong kalong utrai jisu lakmit nanti bandon baik uso how to dieng namar bakisla jong u kila jerngam larangi pait hagani ka gospel ka bakat kum Markus kalanong ka bakhat way ka khot ka bakhat lai ya ka bangala pensyong nong rimru ya gani ka Jesus lok hagani ka sni hagani ka por kitin ka jong blay ko ong ba uladon kisla
Pada gospel Matius rukum ju. Kislah jung kilong kibala jerngam. Kibala idon jingkerman. Bakin doni kisok kibaran hapo jongka. Try hapo pait na jenga yo tau dieng. Yu i kijing jerngam kisenran ki i kijing jerngam. Bat kilatip uding dembur sisin bolodon. Usla lati kenaru bondon ya kisok hapo jong. Enrike ai kibala jia kalong hapo jisu puai hangta. Kalalong mar kongpong penban. Idon ya kajingkerman. Namar bamdon ya kiso hapo jong. Ki para bangai kelak benong ya kajingim ke jonga. Kelak benong ya kajingim ke jongi lang baro akan ikapor. Ngidon ni kisla ki bejarngam ni kasyapar jongi. I kumba ki im. I kumba kilong ki ba im ki bejarngam. Larangi pai ya kasyapar jo kajingim jongi. Henry kapasyapo pat jong kajingim ke jongi ki para bangai. Ngim dan so ai ruem. Ngidon ni kajing terkong ka bakan jaman sim. Ngidon ni kajing suai ka bakan jaman sim. Kalak benong ka jing im jongi. Try jisu kemit lenti yang i om tang ya kisla. Henry ka bau kemit lenti kalong ya kiso kibandon ha ka jing im jongi kum ki banget. Ka baar ka bangi syam kalong. Bau jisu la kemit lenti bandon baik uso hau ni udieng namar bau la long udieng ubalahe. Ka Bible kaya tu ingi na jengai ujisu la yo i ding dember lam da day uding ubalahe ujisu nam yo i na jengai lam kisanran ke jong Andrei namar bu day uding ubalahe ubangila ban ong ka kitin ke jong blai hakani ka bentai ka balasot ya kan ka jinslok ha kan ka por kalong ba na jengai ujisu ula yo i yo ne uding dember uding ubalahe uri uding belayar, uri uding bala tikna, baka ayom so kadibendon haga jingim ke jong Henry habala poi hangta omdon so ai ruem. Kalaban syat ke jing meci perkat ke jonga, kalaban syat ke jing meci perkat jongi rukum ju. Compare ke jing jerong jong jing long Kristan ke jongi lakat no posnam ngela long Kristan. Lakai ngi hake yeng kesam Kristan, lapan he pensan ngi ki yeng Kristan. Bat ngila long Kristan adu badangka lan ngi long Kristan hadin mengilasan ngila long ba compare kata ke jing jerong jong ke jing long Kristan ke jongi andre ke jing keli ke long ni don ne em yauso haga jing em ke jongi bat ka balai ka bangi syam na ke kitien ke jong blai kalau bau jisu kmit nanti bandon bet yauso namar ba kitnat ke jong kilalong kibayar sisin ba keding kalau jerong kala he kalau di bandon ka tenat ke bayar ba bat ni jo i syakitai ki jaga ke bau jisu em kini ki ding haba ki don haki rut surok kumbalong uni uding dembur bau jisu latem kalau long ke jingker ku ki babon kinong lek kinawan ki bayat na kata kelenti kin yo bandri dengan yalade na uslap kham tamlelei na ka jing shit jong kasngi bar hatrai jong tau ding ki ju syong namar udoni ki tenat ki bayar udoni ki tenat ki bapiar ki priu ki juri dengan hangta bat kala julong ka jingker ku da ka jing don jong tau ding baki priu kin yo ri dengan yalade na ka jing shit kerang jong kasngi wat la kita ki jingker ku ki bau niu ding ula ban ai ya ka jing em jong ki priu ya ki wei pat andri ka bas ngosi pat kalong ba don so ai ruem ki para benget kala belong ya ka jing em ka jonga kala belong ya ka jing em ka jongi rukum ju ngila julong ki jingker ku na ka benta jong ki wei pat ki marjan ki marpa ki bahyeng ki basam ki ba ki bathon ki jongi ki badan hajan ma chengai haba ki syam yangi ki jonglong shisha ka jingker ku bagi yo bani slok bat ki ni yo bani duai lembat ki ari ka bas ngosi kalau haba ngi yet pat yalade ngilong ki basuda ngilong ki bathli nyimdan ai ruem nalade nyimdan so ki ba kenjaman sim nyimdan ki so ki bangila bani rap bananglong shushu ka jingker ku ya ki wei pat ha ka jingem ka jongi ki jingkeli ka pengen bo ha ka ni ka por ka long ka ei ka bau tra jisu uk met nenti nanga ningkong bat nangi kom ki banget ha ka ba yadei lemba ka ni ka jing shisha ka bangi syam na ka kitien ka jong belai ki para banget en bo sa ka wei pat ka benta bat kata ka benta ka long ka ei pat kan ka dau ka bala penlong ya uni udieng baunam seiso
Kai pat kadau. Ngele akran banne ba Jisu ukmit nanti ai na uding ukmit nanti ai na kajat benriu Israel ukmit nanti ai nangiru kumju kum ki banget adu kan ga klip mat ka bamenta. Bat menta pat nginya pet nginya keli nginya kran. Bat kata ka bangia kran kalong ki ai ki dau. Ki bala penlong yau niu ding ba onam seiso. Kabaningkong kabagakitin ke jok blay ka kran sya yangi kalong ba kampat day ka ayom seiso. Ang kakitin ke jok blay Jisu utray juga Jisu Kristus usmong to bahaya kata. Hari ki babun ki start ka bantari ki start wat bania ikan ka Bible ki ong ba uniu ding ulong ding uba kham kerpang. Lani ki ding dembur ki long ki ding ki ba kham kerpang na ki weipat ki jat ding. Ba sisin bala don ki slala tikna ba kin don ki so. Kiami ringkat bat kiding kiso hagaju kapor ke jongki. Jisu hagani kapor syemwat yau tuso ding dembor ubala he ubala i bah. Hari Jisu wat yau ta uding dembor ubadang sedang lung ubadang rit bah. Ubala ban penkedang ya ke jingtengan ke jong utrai jong Jisu Kristus. Ulak ban numpat tiang kum tuso ubala i bah. Kidi kita bagi kitian pareng ki ong ki immature fruits ke bagi ong. Ban ngila ban bu akakitian hakawai pat kakitian ke digi tash. TAKSH ki touch ke bagi ong. Ki digi ding ki digi so ki badang rip ha. Ki badang lung ki bala long ban bam kimpat tiang bat ki bala pat ban pen kedang ya utrai jongi Jisu Kristus Jisu uat ya ki bakum kita ki so nau diu ding dembur. Kenang ban pen kedang ya kata kajing dengan kajong Bat ya kaniru la keren lupa. Haka kitab jong nong itu lupa maika. Kalenong kabat nyau kat khot kabat ningkong kaong ya kini kentian. Kordit yanga nabangala longkum kaba kilalum na kiso liur. Kum kiso kerdong jong kabriso wan. Don kirenjop ban bam kamensim jonga katrang ya usok dembur balai ningkong ong gani kaktiin ke jong play day ya kata usok ningkong ubai sedang ningkong bani kaba utrai jongi Jisu Kristus ukwa andrei kaba skosi ong gani kaktiin ke jong ublay don kadau kalong ba umlong ubaseiso ki para banget ya ka jingiem ke jonga ya ka jingiem ke jong iru Compare lakat no kajrong kajingya lenti kajongi kum ki Kristan kum ki banget utrai si sengkasni unsawan banwat so nangi lau so ubarit lau so ubakrau kat kum kajingla kajongi laki so ki badanglung lani ki so ki balayau laki so ki balatiang bah lani ki so ki ban sakenjo sya kajinglong jong kajing tiang andai kawai ka bangi diban ken mau yaladi nakabenta jonga bat jongi kalau bau belai si sengkasni unsawan banwat so nanga bat nangi. Dan lai tali kisni ki bangajupan kan mau bun sien ka bangim day ban kelat. Wai ka dikasni jong ka jingyap ka bangin hap ban mat. Ar ka dikasni jong ka jingwan arsien ka jong Jisu banwan syau no ingi syaladihi. Bat lai ka dikasni jong ka jing bishar. Ka bau trai jong yu Jisu Kristus. Hakata kasni unsawan banwat so nanga bat nangi kat nongot hakata bakum ketika por kiban salong kum kisangut ki thei sati kiba start bat kat nongot na preng jongi kiban salong kum kisangut ki thei sati kiba be ka syong hangi banta bat ka ei ka bangila ban kelil di ka ei ki dau ki bala penlong yanga banganom la ban penmi so haga jinglong ban sim ngala syakri blay laslam ngala ruai laslam ngala ai laslam syakakam syakaktin ke joblay aingo yu blay la da pilala ban le kata andai ka baslo si kalong balada manga mangi nyempat la ban penmi so ai ruem utrai titikna unsawan ban wat so napi bat nanga rukum jo kabaar ka bangi syam ke ga daw ka bala penlong yu ni ding dembur ban mi so Kedau kalong bau yang hagajaka kabashra lane harut lenti Nisham lembakan ke ketien ke jong blay bau niu ding so udan harut lenti kata ke lenti ke bau Jisu wan Bethania ban lek syatai sya Jerusalem udan harut surak udan harut lenti bat namar bau niu ding uyang harut lenti
kamlong ka jaka ka basaiso na ka banta jong u omla ban penmi so ni syam hakikat tu kat ni ke parshi ke jong jisu syap hang sembai belabet dan balahap ake dau siap dan balahap ake dau mau dan balahap ake ding syia dan balahap harut surok bat don ru ki sembai ke babhai ke balahap ake kendau ka basaiso kumaga kitin ke jong blai ka penken mau yang bat yang iru kumjo hari ka basausi kalong bakan udi udieng ulet mi hat rut surok kabam don ya u kalat ban kejit ya ki jor tenrai ki balong shisha kum kasbo na ka benta ka jingim jong u bola ban seiso ka bible ka ya thu yangi ba u yeng marwei hangta ka bible kam shim ya thu yangi ba u jiso di mula da pet ya u dieng u pai sai kuwi pat kiding dambori don so em re em u yeng marwei hangta bar ha ba u yeng marwei ha ta harut surok namar bakam dei ka kendo ka balong ka jingmen toy na ka banta ka jingim ka jong umla ban penmi so ki para bangai na ka banta ka jingim ka jonga na ka banta ka jingim ka jongi rukum jo ni yeng ha ka jaka ka bam lanengi don ha ki jaka ki bamlong shisha ka jingkerku na ka banta ka jingim ka bakin jaman sim ka jongi ka jing shisha ngela di bandon uni udieng ka jing shisha nget na dau don ha ka kendo ka basai so ula ban sai kambun uso hari maru yeng ha ka jaka ka ba umlong ka jing mentoi umla ban penmi so na ka banta ka jing im jongiro ki don ki jaka ke bangi ni yeng kum ki kristan kum ki balanget hot ni sko thu ba kata ka jaka kam dai yang ni bandon lar ki wei ki yo ingi ki lingo bangi don ha ka jaka ka bam dai bandon ki jing sko ha jogan ka perthai ki jing di buat ki ba harukom ke bangila ban syam bat ki jing le skop ha ki balong shisha ke jing pen skau si yau blai ki don ki jaka ki bangim dei bandon lar thrai lar ngi ba bon ki por ni don ha ki ba kum ki ta ki jaka dalai lei ngim la ban pen mi so ha ka jing yem ka ba kenja man sim ka jongi reka ke ba blai kwa e begin don ha ka jaka ka ban long ka jing kirku bangila ban sai yau so jongi kata kalong ha ka ying ka ba kentang ka jong blai hang tang ya ruai lang hang tang ya duai lang hang tang ya ai lang sya kakam ko jong play hang tang ya snap bat sya skor ya ka jinga snap na ka kitim ko jong play bat hang tang yo ru ya ka jingker ku lemba ki jingker ku penwai ha ka jinga seng ko jong ding dembur hang ni uyang marwai mangiru lang yang marwai jingai na ka yeng ka bakentang ka jong play dalai leng ngidom la ban penbi so ka jinga ruai lang ka jinga duai lang ka jinga syakli lang yo play ka pen rahem ni ka jinga jongi bat ha ka bakut kimi ki so ki bakenja man sim ha ka jingim jongi kum ki bangai ki para bangi wat sya bagen yang marwai ri ai bagen ya lei lang shitli da ka ba iet ya la ka jong ka balang da ka ba iet ya ka jing syakli yo play ha ki por baro jonga jingim ka jongi aso burom bai wei na kita men mesan iat ku kumne ni baro abangi pang ni shitam ni lech ke hospital namar bangi don ke jingpang ke jing shitam ka mat ka jonge bat manga mangirup idon ke jingpang jing shitam baken jaman sim bat ka hospital ka baken jaman sim na ka benta kita ke jingpang baken jaman sim ba don hapo jonge ka de ka yeng ka jongo play ka de ka yeng mane ka bangi yo ban syakrilang dei hang niru ka bangi syam baga bapenlong ya uniu dieng banumla ban seiso namar bau yeng harut surok haga jaka ka ba dei ya uban yeng ndri hangta pen ban uyeng ka benta ka balai ka bangi syam kalong ka e ka bala penlong ya uniu ding dembor ba on mi so kala benlong na ka jinglong bamman ka jong uhi ong ka ni ka ktien ka jong blai uji so haba pet yau tau ding dember kisla ki bela jernam kisenran ru ki yo i yau tau ding uding ubala he ki tenat ki bela yar ku bangile kren haswa ban re haba pet pat uji so yo i pat ya ka jinglong bamman ke jong ki krun ki bela bam syapo jaga jingim ke jong ban don ru ya ka bor bala ban penmi karhai kiso haki tenat haki ding ke jong namar ka jinglong bamman ka jong uhi ikan mau ika wene ka parshi ka bau jisu open kan mau yanga bat yangi aga gospel ka bakat kumulukas kalunong ka bakat lai ka khot ka banyo ko ong ikin kintien te ula ong ya unong sumar briso hakmi kini laisnam ngalawan wat so hauni ding dember te ngam shimla syam satya
to khat no ya u balai bau penle no ai ru ya ka kendo kata kalong ka parshi ka bau jisu kran chapang ka briso bat kata ka bau jisu ong ngalawan wat so na u dieng mentala laisnem henry ngam shim so yo but to khat no hukum yo ni nong sumar briso re nong sumar briso ukan rahat ailat satang ka digasnam ailat satang ka digasnam manganayo mangan aisbo yo balada penmi so sa ka digasnam men sakhet no yo kata kalong ka jinglong bamman kabala don lupa how do ding ka ba umla dalai ban penmi yaki so ha ka jingim jongo kala balong ka jingim jonga kala balong ke jing im jongi kum ke bangai tru kadon ke jinglong bamman ha ke jing im ke jongi kala balong ke jinglong sniu ke jonga ha ke jing im ke jongi ki para bangai la bun sin ngila persyang ban I no iki besniu ke bangi skutu la persyang ban I no bun sin chapang kapop ka bangi skutu bakalong ke jing na ka beta ke jing dei jongi ban ublai pada don na preng jong pigi para bangai kiba I pila persyang ban I no iki jing sniu baro kiba pi skutu bakalong ke jing ke jong pi ya ke yeng kesem ha ke jing dei ki kam ki ti ki jong pi ha ke jing dei ha ke jong im jong pi shimet kham tam le ha ke jing dei ke jong pi ban ublai pila persyang bun sin ban I no pila persyang henry kelon sakelon ngila persyang kelon sakelon bat manga mangiru ngila persyang ban I no ikapop ban pet yap nakapop henry ngiyai ngop se ngop akapop kedau tenrai kalo kadi ka jinglong baman ka jonga bat ka jongi hi ka bangilong kumbalong uniu dieng rika ai ka bakaktin ka jong play kapen ken mau yang abat yang daka bor ka jongi ngenomla ban penmi iso daka bor ka jongi ngenomla banong ka jingkir ku yakiwai deka bor ka jongi ka bagi jinglong bamman ka jongi ngenomla ringi aingo bangi don yo try jingi Jesus Christ ubalong ubahok ubalong bajanai ubalong bakhut nadu Bethlehem Judea hadu ulum Golgotha ka jaka ka balak hayu bar ka jaka ka bola yap alo gading prana ka bataki pop jongi bat deitang mo balak ban penbek pat ya ka jingim ka jongi utrai jongi Jesus Christ ukmit lenti nangikum ki bangai ki ba syakri ya ki ba wat ya ka khamat jong ki ba mani ya kumbau blai kumit lenti na kajat benri Israel kajat benri kabala jiat kabala pen kerpang kabala pen kentang syauhi manga mangiru ngilong ki Israel ki bakan jaman sim ngilong ki Kristan ki bakan jaman sim ken mau tangkawai kalong bau jisu unsawan banwat so nanga bat napi sisen kasni berka shiti ke jong Paul syakinong Galatia kalong kepesan kat khot ka ba arpuar ka ong ya ki so lene ya uso bakan jaman sim Yaktin ke jong blay ka ong kumne. Henry uso jong umensim. Ulong kajing iet, kajing kemen, kajing suk, kajing syaslam, kajing lesbon, kajing bha, kajing yaine, kajing jamnot bat kabor halade. Kini gelong ke kendai teli kiso. Kibaga ktin ke jong blay ka penken mau yang bat yangi. Kumki Kristan gila jukan maun ya kini ki kendai teli kiso ki badon kam tam haka jing im ka jongi bat kila ju don nem haka jing im jongi ngila ju don nem syapang ka jing iet ngila ju don nem syapang ka jing kemen haka jing dei jingi bat bulai ni don nem ya ka jing suk haka jing im jongi nangi du no ka jing suk ni don nem syapang ka jing syaslam habangi lek yawan habangi yat yang ni don em ya ka jing lesbon ya kita ki badon kam ya ka jing rap jongi ni don nem ka jing le bha ya kita ki badon kam ya ki kti ke jongi ni don nem ka jing yaine laning ikelon bon sim ni phalendat na ublay laning don nem ka jing jomnot ka men sim ka paskaurit ban penrit yelade ni don nem ka bor haladihi neki wei ki rong yangi ki rai kum ustad babe kler kat shabangi ngimon ki para benget ngapen ken mau pakatien ke jong ublay kapen ken mau yangi lembaga ni ka parshi lembaga ni ka jingjia ka ba ki sangran ki shusngaulingo kumlo bau jisu marekran uding ulayap nandu kli hadu tenrai kimpa lapan sau tho ega jingmut ka bajleu ke jongka de hadien bau jisu la pensyai ulakran syapang kani ka jingjia kisah sau tho ega jingmut ka bajleu ke jongka bat ka bangi syam ka di kebentan ka kitien ke jong blai ka ba kren ru syapang ka jinget ya ka jing duai jongi ka bangila ban pen ria ya ki lomba joga di ka perthai syaduriau ki bamut ki jing ki jing khusla ki jing jinjar ki jing ele ki jing jaumat ka jing long marwei ha ka jing im jongi la ban le kita baro da ka jinget bala dangi don ka jinget ka bamut ka jinget dai ka ba jantam ka jongi bat ublai
Dei tang ma u ubaran ka bor ban penmi ikiso ki ba kinjaman sim kiso kerhai ki ba long kijingker ku na ka banta jong ki wei pat haga jingim ka jongi sngau diau la hadu mentangim pot la ban penmi yau nu so ba kinjaman sim kan ma ba kitin ke jong blai ka don ya kan ka wei ka jing maham bar kata ka jing maham ka bangila ban syam ka gospel ka bakat ko mulo ka skalanong ka balai kat khot ka ba kendai ka ong ye kini ki kentien te wat mentaru ya kawat labu hau ding, hau thiet jong ki ding. Namar kata, ya uding baro ubam seiso babaha. On ket no, but on bread syakading. Kata kalau baka ketin ke jong blai kamaham yang ayangi. Kamaham ya unure uding ubam penmi ya kiso ki babaha. On ka ketin ke jong blai kawat kaladon halor jongu ban ket no yu but ban bread ya ka syakading. Kalau benong yang kalau benong yang ngir kumjo. Balada kita kisok kita kenjaman sim kim dan hak jing im jongi kisok jong kajing roy hak jing puli ke kitien ke jong blai kisok jong kajing roy hak jing duai jongi kisok jong kajing roy hak jing syakri ke jongi oblai kisok jong kajing roy hak jing ai jongi syakakam ke jong blai nyempen mi so ai ruem hak jing im jongi. Bat ngi susngau hun ye kajing long kristan tangkum ni ke mangi ngilong. Kan mau ba kitien ke jong blai ka ong on saket no. On sapen rem no yaki, but on sabret no yaki, syakading kababam julim. Ai lembakan ke jingjia, kabau jisu uhikai yaki senran, ke ai kabla jia yau ding dembor badan harut surak. Hai ketika lenti kabau lech Jerusalem, kan long ke jinghikai rut nak kabenta ke jingim jongi, bangila ban pek yalade. Balarang empat dan sok panong kotrai penmi sok lem yanga. Yarap bangan ihit ya ke ketien joma. Yarap bangan duai. Yarap bangan iman syakri me. Yarap khamtam le bangan penskam ke jinga dei ka jonga lambat me. La don na preng jong phipat ki para banget ki balas la roy ki bala don ye kiso. Nang yai pen rhem shushu, nang yai pen kraw shushu, ba pinang mi kerhai kiso aga jingem ka jong phi hagi sngi bat ki por ki bandawan mangaru ngabe syakata kathong. Mangaru ngamlong ubabiang anan shibon ki jingduna. Le tangga wai ka bang ngi jule kanong ni bat skam ni pai shau jisu. Bat dei tang mau ubanong ka jubab ya ka jingim jongi haki por baro jonga jingya nanti ka jongi hasla jonga diga kendo blain kerku lembaga diga jinga slok naga kitien ka baim ka jonga blain ka benta ka burom ka jongo amen tu kan yele chu blai haki jing tuai kok pa jingim hab neng yuan hajan jome ka por ba ni aingu ya ka kubor ka bamla pen sngo pa jongi bakan long ka jingkerku ya kita baro ki basngap at ki bapet lembaga ni ka program kan ko try kan long ka jingmen toy na ka benta ka jingim jongki bat jongi lang baro pengilaban yet yela de kan ko try in pen scam ga jinga de ga jingi lambat me kana mengilaban penmi e ki so ki banong ga jingkir ku ya ka balang ke jingkir ku ga yeng ka sam ke jingkir ku ki imlang ga salang jingkir ku ga shnong ga thau lamba ga jinglong jing im ga jongi to sngoy ki jing duai to map ki pop jongi ha ka kerteng ji sungi pan amen.